paralok, kane ka video kan pynkynmaw ïa phi shaphang uwei u riewkhraw ba mynta jong ka ri Khasi jong ngi. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut, phin sa tip uei uta. Te mynta ïa ngin sdang noh ïa kane ka khana. Shisien la don uba ong, lada ka sur jong phi ka long kaba sawa, ki briew kin ïohsngew. Hynrei lada ka jingmut jong ka ka long kaba khlaiñ, ki briew kin sngap ïa ka. Paralok, kane ka dei ka story jong uwei u khynnah samla uba trei bad uwei u malik uba strict bha. Te une u khynnah bapli um don bahaïing hasem, ka kmie u kpa jong u ruh kim don shuh. Ka jingim ka la long kaba eh ïa u haduh katta katta. Man la ka sngi u trei shitom, hynrei ka jingïoh pat ka long kaba rit bha. Man ka sngi, ynda haba u la poi ha ïing, u la shet ïa kita ki jingbam ba u la ïoh tang khyndiat. Bad hadien kata u sa leit thiah pat. Te ha kawei ka miet u la shet saw tylli ki kpu bad khyndiat ki jhur ba un ïoh ban bam, namar ba u la thngan bha bad ba u la thait na kata ka jingtrei jong u. Bad katba u dang leit sait ïa la ki kti ba un ïoh ban bam jingbam noh, hynrei ka la jia pat haba u la wan phai, u la ïohi ba uwei u kpu u la jah noh. Te u la sngew phylla hangta, bad kumta kumta hi u la klet noh ïa kata ka jingjia, bad u la bteng pat ban bam ïa kata ka jingbam jong u. Te kum lashai ruh ka la jia hi kumjuh. Te ha ka sngi kaba lai pat u la ap syiar ban ïohi mano ba la leh ïa kata ka kam. Te haba u la rieh ïa lade, u la ïohi ïa kawei ka khnai kaba heh bha, kaba la wan ban tuh ïa kata ka jingbam jong u. Te kumta une u khynnah u la ïoh ban kem ïa kata ka khnai. Bad hangta ha ka jingsngew phylla jong u pat ka long ba kata ka khnai ka la kren pynban ïa u, bad ka la ong, balei phi kem ïa nga? Nga bam tang ïa ka bhah la jong. Te hangta uta u briew u la ong ïa kata ka khnai, nga dei u briew uba duk, bad nga don tang khyndiat ki jingbam ba ngan bam. Bad ma pha pat pha wan tuh man ka sngi, bad ka jingim jong nga ka dap tang da ki jingeh suda kat shaba nga phai. Bad hangta kata ka khnai ka la jubab ïa u, bad ka la ong, nga tip ïa uwei u briew uba lah ban ïarap ïa me, bad un jubab ruh ïa ki jingkylli jong me baroh, bad un hikai, bad un pyni ïa me shaphang ka jingim. Te kumta uta u briew u la ong ïa kata ka khnai, uei uta u briew? Bad ka khnai ka la jubab ïa u, ka la ong, u dei u Gautam Buddha. Leit sha ka jaka shong jong u, te un pyni ïa me ïa kata ka lynti. Te kumta hi une u khynnah ruh u la ngeit ïa kata ka jingai buit bad kata ka jingbatai jong kata ka khnai. Bad u la shim shuti noh na kata ka jingtrei jong u kumba san sngi, ba un ïoh ban leit sha kata ka jaka shong jong u Gautam Buddha. Te kum lashai une u khynnah u la sdang ïa kata ka jingïaid lynti jong u. Te ha ka miet kaba nyngkong jong kata ka jingïaid lynti jong u, u la poi ha kawei ka ïing kaba heh bha jong kawei ka briew kaba riewspah bha. Te u la rung hangta, bad u la kyrpad ïa kita ki trai ïing ba un sah miet ha ka ïing jong ki. Te kumta kata ka kmie jong kata ka ïing ka la kylli ïa u, shano phin leit ko khun? Te uta u khynnah samla u la jubab ïa ka, u la ong, ngan leit sha ka jaka shong u Gautam Buddha. Bad hangta kata ka briew ka la ong ïa u, kata ka long kaba sngewtynnat shisha ban ïohsngew. Hato phi treh ko khun ban kylli jingkylli ïa u na ka bynta jong nga? Namar ba ka khun jong nga kam lah ban kren mynta la 20 snem. Te sngewbha kylli na u ba lano ka khun jong nga kan sa kren pat. Te kumta une u khynnah ruh u la kular ïa kata ka trai ïing ba un kylli ïa kata ka jingkylli na ka bynta jong ka. Bad u la bteng ïa kata ka jingïaid lynti jong u. Te ha kawei pat ka sngi u la poi sha ki lum ba dap tang da ki thah bad ka ïor suda. Bad ka lynti ban ïaid ka long kaba dap tang da ki jingma suda. Te um tip shuh kumno ban ïaid lyngba ïa kita ki lum thah. Bad hadien nangta u la ïohi ïa uwei u nongleh majik uba shong ha uwei u maw. Te uta u nongleh majik u la ong ïa u, ko khynnah, shano men leit? Bad uta u khynnah u la jubab, ngan leit ban ïakynduh ïa u Gautam Buddha. Uta u nongleh majik u la ong ïa u, sngewbha seh ban kylli jingkylli ïa u na ka bynta jong nga. Namar ba nga la shong hangne la 1000 snem, hynrei ngam lah pat ban leit sha bneng. Sngewbha seh kylli na u ba lano ngan ïoh pat ban leit sha bneng. Te uta u khynnah ruh u la kular ba un leh kumta. Bad hangta uta u nongleh magic u la leh da kata ka bor magic jong u ban pyni lynti ïa uta u khynnah ba un ïaid lyngba ïa kita ki lum thah. Te hadien nangta pat une u khynnah u la poi ha kawei ka khlaw kaba heh bha. Bad hapdeng jong kata ka khlaw la don kawei ka wah kaba heh. Te une u khynnah um tip shuh kumno ba un leh ban jam sha shiliang jong kata ka wah. Te hangta pat u la ïohi ïa kawei ka dkar kaba heh bha. Te kata ka dkar ruh ka la ong ïa u, shano men leit? U la jubab, ngan leit sha u Gautam Buddha. Te kata ka dkar ka la ong ïa u, nga la don ha kane ka wah la 500 snem ba nga kwah ban kylla dragon. Te sngewbha kylli na u ba lano ngan ïoh ban kylla dragon. Bad uta u khynnah u la kular ïa kata ka dkar ba un leh kumta. Te hadien nangta u la shong halor jong kata ka dkar bad ki la jam noh sha shiliang jong kata ka wah. Te ha kaba khatduh khatwai une u khynnah u la poi sha kata ka jaka shong jong u Gautam Buddha. Bad hadien ba une u khynnah u la sngap ïa kata ka jinghikai u Buddha, u la ïohsngew ba u Gautam Buddha un jubab tang lai tylli ki jingkylli na uwei uwei u briew. Bad hangta une u khynnah u la shah ïohngaiñ bad u la shem jingeh hangta, namar ba u don saw tylli ki jingkylli. Kawei jong kata ka trai ïing, kawei jong uta u nongleh magic, kawei ka jong kata ka dkar, bad kawei pat ka jong u hi. Te hadien ba u la pyrkhat kham slem hangta, u la kut jingmut ban ïehnoh ïa ka jingkylli la jong, bad un kylli tang ka jong kita ki lai ngut. Bad u la leit noh ha u Gautam Buddha ban kylli ïa kita ki jingkylli. Te u Gautam Buddha u la jubab ïa u, u la ong, kata ka khun jong kata ka trai ïing kan kren ha ka sngi ba ka ïathoh shongkurim. Bad kaba ar pat, uta u nongleh magic un leit sha bneng ha ka sngi kaba un ïehnoh ïa uta u dieng magic jong u. Kaba lai pat, kata ka dkar kan sa kylla sha u dragon lada kan law noh ïa kata ka jingsop jong ka. Te kumta une u khynnah u la nguh bad u la khublei ïa u Gautam Buddha bad u la sdang pat ïa ka jingïaid lynti jong u ban leit phai sha ïing. Bad haba u la poi ha ka dkar, u la ïathuh ha ka ba kan sa kylla dragon noh lada kan law noh ïa kata ka jingsop jong ka. Te hangta kata ka dkar ka la law noh ïa kata ka jingsop jong ka bad ka la kylla noh sha u dragon. Hynrei hashwa ba kan her, ka la ïehnoh ïa ki maw kordor kum ka jingai sngewbha ïa uta u briew. Te haba une u khynnah u la poi ha uta u nongleh magic pat, u la ong ba u Buddha u la ïathuh ba lada men ïehnoh ïa uta u dieng magic jong me, kumta men sa leit noh sha bneng. Bad kumta hi une u nongleh magic ruh u la aiti noh ïa uta u dieng magic jong u ha uta u khynnah bad u la her noh sha bneng. Te ha kaba khatduh eh, une u khynnah u la poi ha kata ka ïing kaba u la sah miet bad u la ïathuh ïa kata ka trai ïing. U la ong ba u Gautam Buddha u la ong ba ka khun jong phi kan sa kren ha kata ka sngi ba ka ïathoh shongkurim. Bad hangta kata ka kmie ka la dap da ka jingkmen suda bad ka la ong, mano hi uba kham bit ban long u lok jong ka khun jong nga? Lait noh na phi. Te sngewbha ïathoh noh bad ka khun jong nga. Te kumta uta u khynnah ruh u la kohnguh ïa ka jingong jong kata ka trai ïing bad u la ïathoh noh bad ka khun jong ki. Te ha ka sngi ba ki ïathoh, kata ka khun jong ki ka la kren nyngkong eh bad ka la ong ïa uta u lok jong ka, dei ma phi keiñ uba la wan ha ka ïing jong ngi ha kato ka miet. Te kumta ka jingim jong une u khynnah ka la kylla noh na dong sha dong. Te mynta u la long uba riewspah da kita ki maw kordor ba kata ka dkar ka la ai sngewbha ïa u. U la ïoh ïa ka bor na uta u dieng uba uta u nongleh magic u la aiti ha u. Bad ruh mynta u la don ïa ka ïing ka sem bad ïa ka jingïeit na ka lok jong u. Te kumta paralok, baroh kine ki la jia ïa une u briew ka long tang namar ba u la len ïa lade ba un ïoh ban ïarap ïa kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap jong u. U la len ïa lade ba un ïoh ban ïarap ïa kiwei pat. Te kumta paralok, kane ka jingïathuhkhana ka hikai ïa ngi ba ka jinglen lade jong ngi ban ïarap ïa kiwei ka wanrah ka jingkyrkhu kaba khraw ha ka jingim jong ngi lashai lashisngi. Bad kumjuh ruh paralok, kane ka pynkynmaw ïa ngi shaphang uwei u riewkhraw ka ri Khasi jong ngi, uba haba phin peit ïa ki video jong u, ka kan pynlung mynsiem ïa phi bad phin jaw ummat ruh haba phin ïohi ba u len lade ba un ïoh ban ïarap ïa kiwei kiba shem jingeh, kiba shem jynjar, kiba pang, kiba shitom, bad haduh katno ka pynlung mynsiem ïa ngi kiba peit ruh. Te mynta pat paralok, nga kwah ba phin ïashim bynta ha ki comment section, ba phin comment lada phi tip uei uta u riewkhraw jong ka ri Khasi jong ngi bad kaei ka kyrteng jong u. Te sa comment ha ki comment section hapoh. Te tang kumta paralok, nga ngeit ba phi la ïoh khyndiat ki jinghikai na kane ka video. Te lada phi sngewtynnat ïa ka bad lada phi sngew ba ka ai jingmyntoi ïa phi, sngewbha like ïa kane ka video, sa subscribe ruh ïa kane ka channel, bad wat klet ruh ban share sha ki paralok bad kiba ha ïing ha sem jong phi. Tang kumta paralok, khublei shibun, ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.